Te to. Te kine une u dei u soh tyrkhang. Une u soh tyrkhang te da shet u long, da phim shet u long hi. Nga te ngam shet, mynta ngan dung noh. Ngan shu dung im kumne. Kine kiba dei ki dawai maw mo. Dawai maw, dawai shu dung jong, mynta une dei shi jait. Une u la tyrkhong te ka kham eh ba phim ithuh, tang ba donkam lang. U khlaiñ bha une ban pynhap maw, ban pynhap shi kynti hi, te dei da une u jait. Kynbat. Une u dei ba nga la thad tyrkhong. Te ïa une mynta ngan thep lang noh ban dung hapoh i klat. Namar ba donkam ban leit buh dawai noh mynta hi. Te ngan thep ha kane ka klat. Kito kiba nga la dung ha nga la thep kynbat kito kiba pher ba pher. Hangne kam duna da ki san hynriew jait ki dawai tang kiba nga dung im kumto peit te ngan thep hangtei. Mynta ngan dung noh ïa kine ki dawai khnang ba ngan ïoh ban ai noh ïa ki ba don ka jingshitom. Te to paralok ha kane ka por ka sa shisien pat ngan pyni ïa phi kine ki dawai kiba pher ba pher. Peit nga dang shu kheit mynta phi ithuh phi ithuh te sa peit hi to. Une shi jait. Une u dei, ki dei ki dawai maw suda kine baroh khoit kiba nga la buh kane jaka, ki dei ki dawai maw. Une u jait shi jait. Peit bha ki long to. Sa bishar bha ma phi. Kine ki dei kiba u long ban shet. Une u te u long ban shet. Shet ruh long, da phi dung im kumne ruh long. Te nga te mynta nga mut ban dung im ïa kine baroh saw tylli ki jait. Une uwei shi jait. Une uwei u shu long phan. Une shi jait u sla. Te kine baroh saw tylli ki jait ki dei ki dawai maw. Kiba ngan shu dung beit kumto, te ngan sa khleh lang ba ka dawai kaba nga la shet. Ka dawai kaba nga la shet nga la dep packing ha u bilor, ngan leit ai noh mynta hangne ha shnong hi. Kiba don ki jingpang suh maw, kiba leit pynjhieh kumto, ki la leit da ka snam, maw lehse u la heh. Te da kine ki dawai, lada phi ithuh, kine ki sla ha jingshisha phi la dei ithuh, nga la pyni shna kumto, ki long te rukom. Une dawai u ïadei bun jait bha ki jingshitom. Se lada phi tip ban pyndonkam, wat uwei ruh u ïap. Lada phi ai da une, un sa mih uwei ruh. Te une u jait u thiang. Nga ïa une ruh nga pyndonkam bun jait ki jingshitom. Une u jait, peit une dang phuh syntiew to. Une te u thiang, thiang byrsat mo. Une te u sat. Une te u sat. La phi bam, phin ktham to sat la long kumba sat u. Ngan ong kumba sat u sying ruh. U kham sat shuh shuh pynban ïa u sying. Te une te u dei u jait sla, te phi ithuh, phi ithuh ngam tip. Kine ki dei kiba nga la da rep ha kper ban sumar ïa ki briew. Te tang kumta, lada phi ithuh, phi lah ban pyndonkam ïa ki, nga la pyni shna bha kumne hajan. Te lada phim ithuh hi, phi lah ban sa phone ïa nga, sa kylli shai na nga, lane da phi kwah ban ïohi markhmat ruh sa wan ïa ha ïing jong nga, ngan pyni sngewbha ïa phi ïa kine ki dawai kiba pher bapher kiba nga la thung. Khamtam kane ka juk kaba mynta ki la palat ki dawai maw kiba la shong ha ki briew. Te nga lah ban ai ïa u number phone jong nga ruh ha kane ka por lada phi sngewdonkam. U number phone jong nga u dei 936670470. Uta u dei number phone jong nga, ngan ong biang sa shisien. 936670470. Uta u dei u number phone uba phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por. Te tang kumta, khublei shibun.